Napas dang mah kumui ni khna na snong kebanga shong asa na ngawan na snong kuine badan hapo hajan nong po ba din hapo river district ngade ngawan na kayeng kasam ba kambambit bambyang te kum jilong khna hatu kipo jonga mishwa ngimpa dan tv hapo bang ili school ngisi yo untuk atingka yang ili school mah ti itu atingka bang yo man kasngi bai ai pa ngasih pelang ban ti ha kita ko am kidang mi bagi niki magazine Stardust dan niki film fair gitu am ngasih thiet man ka benai kami kawi ke magazine sisian si benai kami ti kado jong ta magazine kadai khasatingka ti ngai itu ba jimbam ba ai beli school man kasngi ngapelang bangan yo thiet magazine ti ngandang la thiet kita ngile komno nga dah kensi ngasem nga khap itu gitu jong ki aktris kan gitu ki Akshay Kumar, ki Salman Khan, gitu ki Rabina Tandon, gitu ki aktor bamsha mo nga khap gitu nga ta apo kamathia ma bale kayin jungi mishwa mar ba ngi suke aktor pait ma te kapitlio am te nga da gitu ki dor jung ki aktor terus nga ta itu aktor pait ke kamathia te ting ipa dawan ha kamera hajing long khpam de tang ma im shwa wat manga ta la tang iki khon ki khap gitu to long ngim sut nat am ki khon ma bangim tep pat ke ge kwa ki khon ma te nga ra tu pot ba hadang khana tang le skol tengah silek komta ti ipai si long sut nat mo ban i kumtu tengah susi ba beli im sha nga bangan ta ini kidur pakita gari ka jing sut nat jonga bat nga sei ong ru ba ti po dan iwi tang iwi tv black and white yasnong ni slip tv mo di tu antina sei ki teng da ki song oh la slap te ni sei pet ti film Amitabh em to shwan khanda si teng si tho dieng si jang si teng si po jimian masih ong ti po te la dangan yo ban film tang ban yo ban sai ban khana ru la biang lang ta jonga beli ma long kwa nak film ma te suki kata ka jing kwa jonga kadon ham sia te ngampoi perkhat bat ba ngan yo ban pelong ni kata ka jing kwa ka jonga kan ba ngan yo ban ak film na ne ba ngan yo ban sna hi ka film te ita hi jing sedang jonga nadu miswa ba ngakwa ban ngan ak film te suki hai ki 8,000 kat no to khat sau khat san idan i pelo jonga bai shong masalah thi hi i Anthony Kriam ita bisa leshat meswa ti yo nga baba ngam la sho ban shat nga stang emen nga kwa ban sna jirwai ngam pinang se barwai yo nganang te ban tes kata ka voice ka jong ibai nang nam nang te nga sna ni wi jirwai ban kemau ipa kan po ban khana manga ipa isho imai bominga nga pa atu po bai ipa isho nga dangmut ba le se ipa bisni ni isi ni nga bli shu bai nga handai mentang la sim kan ni jilong rang ba jilong kapa nga ki khon nga ban mai ban sho kum jo te nga subo bi te ban pen sngo ban pen pau kata jing sngo jonga teng oi tai Anthony yang sna jirwai ting le recording hang te po studio jong ba Nandan po Renja ting da dep kata ngasmo ale ka byang ta ka voice te le khum do ban pelan pada YouTube te yang oh hap mi CD te CD tang iwi tem la jirwai hap pen bun jirwai ting ya sna byang khambun peli ngila ai ka teng kata ka CD ka lawe jing ye kidan jirwai I'm in love lawe jing ye ting la sang ya yo ba tu jirwai to por bat keleng la sang tem kali kisnong ema te arajar khan reo na khan nyo te don pat ki ba wan kendo enga ki kwa ban thiet ki ta chirwai tengang pat poi khat ba ngan yo machna film tenga di no ita ki atli chirwai lawe jing ye but I'm in love te la dia te nang ta suki pat mar ba nga sut nat ha ba ngan wan ban kiu shlom man pe film kasi te suki ngapai ban ya kendo perlok pat bat i ba chorus marwen i dang dei bahiang hi te shungkai bat i te mai bat i ai man sim nga ban le nai ka film te nda la ai man sim mai nga kum ban thoi ka script te ngam nang ngam tep te ngas dang ban ong i bang akwa kata story balong kum ta ting la sna ngala batai i ngakwa balong kum ta te mai la penwan tu kata ka script bat kata ka film ngila sedang ban le na du ajat khat rio khat nyo bat kata ka film ka teng ton phai sanga bat ngila yo ban pelaj pat habiju hawa ajat khat phara kum ta hi suki ngila yo pat ban beteng sagi pat ki film ki short film bat ki music video ke films hadu manta Southly taki short film South Santli bagi music video makat Santli ke film kiba nengkong kadega tuan phai sanga nang ta kawan ka terha tang stengpor bakan dia ban supply menta postcard ke film kiba ya yo hi kadega tuan phai sanga kadega first film sanga kiba hang tu kipor kiba ngakan mau mo apa bang apani habiju kasandi ngakan mau ba kibreu ki di black hakasan dia te ngaso yo musim kan ketika kasian baning kong mo bangani iba kalong kum to kan te kasa ka pesa je kenau kan nga
tai jing kelima namar ba ngasong asa ang thi ngade naka snong jonga kade po riboy te ke film hi ting ting hi haban pe ka budget dadangi kat dang jangai ke location kadang he ka budget ban kong dikata kan kata ai ka pisa te ke e ba haka story ngai le hi ban pendap ban hang thi ha ki area la jong hi ke e ba de ka storyline Hari habidai pat bagi ki jeruai dan ki katukat ni ki bentapat ngai le ban ki hu yaslo but ngaki shiki was kasihil dan syasora pat shu hu ki jaka ya menta hari boy ki las tang dan hi hang thi hari boy ngi dan jong kit rina norum nang ta ki dan jong lari susyang nang ta ki dan jong kristian khamdaj nang ta ki dan yue last time dan shpimi mo jong i ba yong rek khamdaj nang ta ki music video ki short film te ki labon mana ri boy na pas dang hi ha film ton phai sanga hi ha ka ju ko por kum producer ba ka ju ko por kum actor ki film jonga hi ki debi ki family story ba ton phai sanga ka debi kambiang kamsam tang steng por ka debi kambiang kamsam tang ka terha ka compare khandet ka debi phang ka banta ju ki police kat padang yat ka por ka dan hi ki jingkla kata ka wei ha tu ki por padang sedang miswa nadu ki technical nadu ki nadong sedang mo kat kum ka juk kan kita jingkala te ladang apit menta ngasum ong katu bang ale miswa bat menta kala hi pher kan kadan hi tak mesim ong te miswa ladang ale kam le la kambiang mo wali ladi habang ak tu miswa ak kum tu dang apit te ngalap sibun ke jing duna jing bakla te kadan hi ngata kan markat badang ya kisi kapor kadang dan ke jingkala music video short films na po YouTube kam dade e kata ka em ka jonga ni ka ke banga thang ka de be ka film bun ki palok jonga ki si ong bali phi duna ban pemi music video la ni ki short film apo YouTube kiwe ki pemi man ka bana la ne sausan tli si snam ringa duna ba nga shem ba ka kam jonga ka de jonga film mala dang pemi short film la ne ki music video nga ban le ba ngamla ban le am mala ka jinglot ka bun kiwe ki shoot music video ko mot tang si singi la ne studio mot tang apo ar poli po la ban pemi music video nga banga snack music video nga rangkam de kilak nama boleh nga man pembiang nadu ki jan phong nadu ki location nadu ki makeup artist nadong sedang ban pen internet nadu ki quality jong video nga ban pen internet boleh nama ba ngam kwa ba ka quality jonga ki bere kin tada ka flop hakani ka music video mot kan kata ri ka film jonga nama ba ka thong jonga hi ka de ka film nata ka daw nga kham ban ngamla man pemi khambon ki music video sedang ningkong kani lengba ka CD kan CD kaset mah audio ajak khatsan nang tu nga sedang ti suki ngapai ka film kendiat habe di kam film bakas kani ka kam ka ka jingmut je perkhat jonga ban le kani ka kam film kalong shibanta kumba habangi let kinunu ki programs ada kidon ki long he long hain lani ki kinunu ki ba shei wan hai tu ki programs ki shei ai msia ma ki ong ba ngi penslot ki samla badan sap baniang halaki jong ki kejat ita I kentien bang sio sngo kepelong nga ba ngade we bambiang ka kam kejam ti ka kam ngade ban le ti habang yo banta ban le ka kam ngasngo kemen namar ba si benta ka ka kam bangan sengkam yela de simat bat si benta ru ka kam bangan ai kam ki we namar ha kam sna film mi kam de bangan im tang manga rada nga im manga kemot ki artis ki badan benta hapok ka film kila im lang te kadi kata hi kathong jonga ba ban sna film beningkong ban sengkam bat ban aikam namar ba lakha la penhe pensaninga hari boy te kamusim jonga ru kadap da jing i ka temri boy ba koi bat ban pen I kata ka ba kamusim jonga banga I ngaboram mi kari boy ngamdan namar ba ngamde ba bit ba byang da ka ngan le ban pen I kata ka jing I jonga Nei ban peni pat sik pathai pat di langba kini kan bangan ni peni ba hapo ri bhoi long dan ken ki bat khamtam kawai ba ngakwa plat ban penpau ka long ba da kam sim jonga ban peni kata ka jingi jonga I ka ri bhoi hi ngala penmi kawai ki chirwai bang hapane ri bhoi hoi katu ka ha chirwai hapane ri bhoi ngila le bit full traditional ben adu ka jan phong bat ki kentien ngila sna bit ki kentien na po ri bhoi phi namar ba kam sim jonga adu badang khna ngakwa ban long actor te bang ayo ban ang ngasuk man ha ban yo ban ke bang nga siong ban ngam salia ban poi lade ban yo kanu nu ka karakter
kat ba PPI ngang shemben teng hangi ki location kita ki problem hangi ha ki location ki mo teng ki don ki ba nga bale pi on sistem ki location ngi buon ki location hanai haka film mi hoi music video ngi free ngi long ngi buon location hanai haka film mi ngi tension ma location ke ek location banga shem jenge baning kong ka log up police station ngi mio balong ka ba ya hap te ba kini ki hospital te ka balai ka good haka film kidan bet ban bisa ha ingin sen in shishnam lumala ha po da barhol kamitnan nga haka film terha ngarung kam ka good ngarung kam police station log up haban ban se haban shuset tetapi ya film kamitnan te itai jenge kan ga banga nga shama kidi kita ningkong ngiyo sngo alanjar aku saw la makla lengba pria da sini mah te ilakhat ingi national film bat ngi na kalyang national film ngadan hapo ka Meghalaya Filmmakers Association hapo jinglam ciba komanda ting lalong ka meeting sisian hang po hotel hapo polo ti ilawan kong pria ban batai sepang kata ka Hello Meghalaya kali kasian baning kong bani osmo sepang kateng Hello Meghalaya te hatu meeting ila batai ban thiet ita ke film impat ong sepang ke gran idang batai ban thiet ki film ban thiet ki ban shem ki music video bat ki short film ti kidang ki film ki ba hapo ki CBFC bayo hapo kat asnam kata kemut kin yo kata kador bayo shaneng jo kata asnam kin yo kata kador ki music video kata bat ki short film kata ti ting lawai meeting tip ngong tip long ni kata ni mo boy perkhat ban long henry suki pat ndang ila sha khot biang hati polarity bang ngai ba kala siso sisa kan kata ka Hello Meghalaya bat ngilayo nga ke film nglayo ban tap apo Hello Meghalaya lightly ke film ki short film gadan Southly po OTT platform anta bagi music video gadan lai Southly po OTT platform te kajing apply miswahi apa bagi sobet itu ke film ni wana be hang ni ki dau pendrive ben te hari nang tu ngisa pha pat de lamba ki mil pat ki jidon kam lamba ki tu ki film bang lali hi la jong miswa te last film ngapani habiju ka de terha mdan nong wan pe duna ba nong pe te ngalap lut ki pholak nong pe duna te bhabok no kami no Hello Meghalaya yu ai no po Hello Meghalaya alis layo khandia layo jimentoy ani layo jimentoy ba sungu sisa ya usi amma sa konat ki sangma ba la lunch kani ka Hello Meghalaya ba la thiet ki film ngala ban ai ki film hatu ko por don phai sanga ba terha ngalayo ban ai bagi short film music video lengba ka tu ko pisang ngalayo ani ngasu asu sukman ma te ngalayo ban sina ba ka film tang siteng por te ka tu hadian bang la sina film tang siteng por kani ka pisa bang ai ki film hapo Hello Meghalaya terha ba ton phai bagi short film ngayo pisa nang tu ngakam pelut ngasna ba ka film tang siteng por te ndang la sina film tang siteng por hangnir ka hiar biang kayo ndang la yo CBFC ngap an yang lain habiju ndang la yang lain habiju ngap nap lain saw banai san banai tik kanu ka diet ba biju ang ban pelaj ngap ban sim hap ban pelaj tinga yo first week jong ujan shong po hol ngap phong ba hanek bat nadong sudah bat jaket kiu be kumni kumno kin pai ba kin pe film kimdan em pe katu jing kreat po hol te ka flop biang to ting la sim ba ngap khat bang sange no kan kam sna film ngamla shuban continue bal balai ngamla shuban split napla kensan kami ba kani ke gran jong ke Hello Meghalaya sa sisian ngapan pau yang songo klisi bon sa korat ke sangma langba ka jing yelam lenti ke jong pi langba ka jing yu i jangai ke jong pi pla please sa kata kalat lenti om tanginga ba shibon ki samla don sap hakani ka jela Meghalaya ba koi ba umde tanginga no film hadu ki artist lada mangi ke no film ngiap ki mat artist ki kot kakam namar ba manu ban khat ban ak film ki lada umdan producer te lada mangi ki producer ni continue ka kam umde tamanga kiwe ki continue ka kam kumot ki artist ki yap petengi ka kam te ka jingle jong sa konat ke sangma kapan om tangi ki national film nai wat ki artist ba ki no wai bat kiwe ki badan mentah ka film ma ka film ki bon ma badan mentah nadu ki cameraman ki light voice ki sound nanong sedang ma ki makeup artist ki dress designer ki aktor actress ki gang ki bon ha te lada yap upodiza ki te par khai lakot te sukman sisa kami kini ke gran bat ngala apply bat ngayo kini ke gran hadin ngayo kini ke gran ngalayo ban peteng biang pat ka film kan te kadi kata jing sungu jonga sikadai kini ke government wa kunju ika Hello Meghalaya na kaliang jongi hapo ajilam jong presiden hi ngilali kendo ba nadu mesyuat ki government ba mesyuat ngilali ajing tho
Hendai ke ba sungu kalong ba hapok je lam biang jongi siam ba menta saat kon ke sangma ting lalit biang ban ai reminder nam ta ka hol tem I lakular bat hak nam atpusan ni atpusau atpusan namakla lalit ban bu mau no rem hang te po sos tham ha lali bu mau no rem hang tu nam ta ban le ka hol nam ta jongi ki local film na kalian jongai Ndi tang menta man kapori ki basya china film ngi saya diskusi ngi saya ladang atip ladang ayo kanu ke information na po hilumi kalia le nang nu ladang atip ngi saya share lam bagi WhatsApp ba ka jinglong jonga hi ngam kwa bangan yo manga maroi ngi kwa bang ini kiulang ini yo lang maka government kam ai yang asmat haba ka ai lang ya bal khat te jing kwa jonga hi kalong ba ngai men siem ba ngap slori ki khamtam na kadong kathang ri boi ba china film na ni ki short film na ni music video bakin wan shakhmat ban shim ni ka kabu ba ka government kala ai ban wan ban shim menta la ki don ki music video kin wan ban submit hang ni ban ai ki short film kin ban ai hang ni ani ki don ki vlog kin ban ai hang ni ki yo jing siu nang ta wat hagi de ki film ki la ban wan ban submit ki film jing ki le ne ban apply ka grant badang shulan biang menta kini bat mai umde tang hari boy bat ka jela bat ka khasi hi bat ko wei ngapi shlur ki national film ba mi shakmat wan ar ba ka hilu mi khalia ka don ban yarap yangi iwe pe iwe kalong ke ba ngam pe perkhat namar ba ngawan na kasnong nong kendong na ngawan na kalong yeng long sam ke ba babit bambiang ngapasyang ka kam hendai ladang ayo pat kum kani ke jing itu pat kamtam na ka government mo ke jing syapan ku puram na po ka department te ngasungu ngap pau chu sungu kong yo blei nombo nong thau wala ai nga kan kan kalong rendiang leng ba email leng ba ipa leng ba ka yeng ka sam chonga te ngasungu shikade kani ka government ke balale kelapan ku puram nga tugas ngi makatu ka jing ku puram ha tugas ngi kadang ai mesti nga ba ngamde ban sange ladang kalong kumnu ke ka thong ka banga ngadon ba ngade ban poi ban yo ka jing job namar ba hang thi hari boy kiladan ki ba yo ki la submit ki bun ha ki ba shna ki music video ki short film ki la submit ki la yo jing sio lamba ka to nang ta last grant ki ladon ki ba yo ki series dan ki ba yo ba shna short film ki dan ba yo ba shna film nang ta ki dan sekiwi ki ba ngatai na kalenga hilomi kalia kalai rap nam ta jong ki samla jong ka tong ka thany ri boy nong kum do ha ba de lada ki yo ke grant mat ka suk ki la ban le hendai ban ong bet ban shna bet na la de sai hang ni pat ka tu ka ki yo khandiat jing sio shibum tangin pelet khasan lak al pulak in yo isan lak le ne lak ke jing kalong ba ban shna film ngi hable hapo hall te hapo ri phoi ngim dan ngi tai cinema hall ingat ban ni bi habiju te kamde ka basuk ba na po na nang thie kin ki hoslong ban pe tangi ki film ibai tiket aspa san pho ibai kali ibai bam ibai shubu be khasan spa alut chisngi gibai shong basang thi kamde ki babet babyang ki boni badang dona tikin ban pe ka film jonga kin wan ban spend ke pisar ma khasan spa hajar kamde ka basuk iki kidon ka mesim kesyan rikin la ban wan te haba dona ban nang kinong kesyan ban pe mot ngi nosna kamde ka basuk man plut kai pisar ngidon ka ma kinong support hamsim jonga kidon arlaitli kawai ka yam khon mau yam bay bat shapang ka chau boy ka de kawai ka ba ngakwa ha bangan le hendai haba ngala le ka script ngala dan ka script tamba andang ngala khen jinglot kabun te lada ngisnai kitu ki film mar kitu kimde ke mahap shu ka commercial te lada nginwan hapo hol kinong pet kinduna kinam itnan te langan pelet kemba absan lai pho so pholak nong pet mdan te kemot ngam la balai te sa pe tang ha jumut super khat jonga banga kwa ban le kita ke film ngasih sunat ha ban dan kita kemusim ban yarap lada kidon kinu no ki badan kam jirap om da kapisa ngam de baspa hendai lada kidon kanu no jirap da kamat lane kanu no benta ban yarap ngaklai ban mi ban le kanu no kam lada kadai men miet lane mensi ngam ju salia te ke ka thong banga sunat bat ngadan ki pelok jonga ka tu kan ngon banga jus ko tunat ha ban donate ikasnam ya ki badon kam kerki ban ai jing im ki wei itai de thong jonga bangan ai jing im ki wei da kamet da kasnam jonga om da kapisa mal bangam dan pisa ban ngasile kom ta habadon kam snam kerki ada ngasi ki pelok jonga ki bu status dan kam snam kerki ada ngam la chu ban ai de ngasi phone ki pelok ban yarap la miki kata kadega bangan se sutnat bangan siu kliang ki pai ba bat
Kidan kiwi ki kam hasnong athau ngi saya mi nam ta ka imlang salang nam ta ka jimentoy jong ka baha ka miat mo mal ba ngi sa po national highway ki pun ma ki bawan men miet men singi na keleng ki jaka mal ba ngi dan ko ka forest area ki siwan bani songkai ban le kinu ni ki kambas niu tingi haringkat hapo snong jungi ngi dan ki senglong keme tingi la form ri ka VDP te ngi share duty om tang ha kiwi kisngi wat ka sandir ngi share mi ban le duty namal ba khamtap be ka sandir ki palo jungi ba majan snong na kiwi ki jaka ki siwan ban thiet ki jingdi pat kidan ki tai forest area jungi haita ki wa ki shong ban ya ba mi di so ba tingi ngi shai maham ngi mju sha ba kini shong ha kita ki jaka namal ba ting teng ndagila ya shong shet ngi tiang yo poi kanon ka masmusi te sha ban ja ka kam masmusi tingi shai ban ong khile no wa shong ne kita kibun kiwi ki kam bang shai don ha ka imlang salang bat nga jusut nat hiru ban le kidan ki kam ban yarap ne ban don ban talang nam ta ka jing pha jing mian jong ka snong ka thau ngam la ban le ha mon we pu we ban ong le kom ta ting ting no o ni ba patai start une ba le balan ka mi hap inga hanai la don pat ki khna pat kibun ki khna ki kwa ban le music video ki kli nga le kom no ngong le kom ta te ki kwa ban short film ki kli le kom no tengah batai ngadon we studio iba bat da studio chunga ti ita studio chunga impade iba biang tang ba ngasungu ba bang dan itu studio kidon ke pelok basna film kila phone nga si ong ba ba ngadan kam le bos tabeng teng sim sabi shong to dan ki ba shong de ki banai dan shong de ki tayo ki thia ang toi ki le bos tabeng ang toi la dep te sibon la biang te ngasuhun balai bang ayo ban yarap iki pelok jonga kidon ki ba ong ba nga kwa ban le recording jwai ngam dan pisa te udon khna udon ba shetre lang bat manga patna jonga bale kitrak bale recording ngasi ong ipej uni ba uka ban sedang na sim tu ka rio perkhat lam sim no discount no siteng te long de yo ban le ku kitu ban ta am ngang susuk ha man sia ha ngam perkhat than tang ban yo ka pisang ngam perkhat wa ki kin yo ban peni ka sap ba ki kidon kan ke jing trang te ka don ni lada ngala lada don manu ba ki company la ni mo ban collaborate am ngakwa plat ma bale ngakwa wa ngong mane kum kitu ki khana badan hapo ri bhai sipang ka chau bhai le ne sipang tu ki yam khan yam bei mo yam bei kitu ki khana la dang ayo ban manu ban support ingam ngakwa ban le itu ki khana kidang ki samla ki bakwa ban sina film ne ban ak film ningkong e pitang shumi hai music video mi hai youtube ningkong e ka de jing sha kan tho ningkong e ka e ka bang hang alam di jing sha kan tho jing sha ben te la da phikwa ban poi ha ka ni ka kam wa jo ngap jing sha kan tho kidang ki perlo junga ki khamtam kan thei mo ak highway music video la chakan tho tambal mi na ying la lai ho kidan kum kita hne ngapat ngong kisi ong nga bawa jupe ki comments hne ngapat natang speak mobile shaban thia la ki thia ngape shoi ki comments balai yakini ki ba I good comments tinga ong kudisibun mo nga I like im to hne kini ba condemn nga le ikito li ong kudisibun e pila page pila condemn nga balai namat ba tu i comments ba pi ben nga nei kapelong kam sim jonga bang andang la ban le ba shu lada mdon nong ben sngo bang la biang te kamat ngan le bi haju nei lada dan ba ben nga ngasngo o dang tu na ngan le ba shu kan khanang ba next biang lada don shu ba comments ba ben mot hai nga tu na pet biang mot dang le ba shu kan te nga kwa ban ong ki samla manu ki ba kwa ban poi hang ne long ba yasha wa judu jengkerman sisen kasngi pin salong ba pau ba pisa poi sha thong ke ba phi kwa pin sayo ban khai yo so bat kawi ngaka ban ong ki bahi hasam khamtam e ha kliang kan thai ki don ki bangayo sngo ki ang lada le ak film basnio long kam kai long takai renga ngaka ban ong lada pisong hi yang ru lada thau hi ban takai e kam de tam ak film ban takai nga ngan wan kum producer lada nga khat iki artist jonga hakatim jonga hapol bang don shoot nga strict mai ki artist contain la nation bang lada kidon ki pot bang hap bansa ngi labu la ka jong cha kasa ngi kwa ban mix ba lada ki le i ru ngan phone sau san sien la ni posin ngan phone ba ki hei pila poi ba kin dong la poi hieng ma la biang ting teng ki wit inga balai bang phone chu phone hei la poi ma balai ngam suk em ki wan na ye la tip em wan ban nga lada kin poi hieng ki le bat no halenti lada jai e ka khta nga ringa shukwa ban ong ya ki kimi ki pa ki bahieng sngoba lada don ki khon kan thei la nation rang ki kwa banak film wa jo khang ki
kani kadi kasap ka jongki bau bleu la ai nga sungu plat i kari khasi pal koi ladangi pet iki artis ki actress lani ki aktor ke ek baki ki ak film ki de be kasap ka bau bleu la ai ki ladangi le chakwi ki jela ban ak film hap ban le ban pule hande hapo ri khasi jungi mden ba pule kade be kasap ka ba mi be na po mesiam na kamet jungi ban acting ban pani ka skill ngi ai ka script ki pule acting la telada kidan kum kata ka jing ka thong ka thrang jungki jing thrang jungki lada ki bahing ki khang no kalong pop pi hoi baklan ma bale ma kanik pathe man tam don kam don jam ki kmi ki pa ngakwa ban ong waju pha waju ong ki khon ngan pha pule pha skol tang ban yo kam sarkar ngasngo ka bakla ka kam ak film ka di ka kam habangi khot ki wan ban ak film ki yo bai sngi telada ki yo ban continue bai ban ak film ban ak music video kadi ka kam ki mentang ngasipet kai ki bapas mo man kasnem ki bapas jing pule mdonai ka apsau san hajar ngon ki bapas tika kam sarkar hasisnem ka like no khasan spa e ani alajar e tikita ki arpo jar si ekin lai shu abi kam sarkar ala patemen te atemen ak film ak long shu sang nak pa te ngashkwa padong bala dan ki kun samla bakwa panak film ko ki kimi ki pa ailat eki baki pati ka sap ka baki kidan ka jing mentoi ke ba nala dia ngasem hadian bangala adep ban pani hapo cinema hall hapo biju ka film ngi haban shubu no ahiang lakot dan isu te langba kan ka OTT platform pa ngi ai hapo hilu me kalia ngi biang kapisa ita jing mentoi bang iyo biang kapisa te kamot ngalala em ban continue biang ka kam to ita nanta ka jing mentoi pai ba apa kam tam ki ba bun kam ki kwa ban le sipo hoi ka jing e phet ban pe hapo hall ba hapo hiang ka phet handai ka jing mentoi pat kalong ba ki ba bun kam kidan ki ba tele offers kidan ki ba ki bun ki nong rat ma ki la kam tam snong kandong le dang step la mi ni yeng ban le shlangkha ki wan la mien ki kin lap ban ban pe film kim lam ti lang ba ka hilo me khalia ti tai mobile hapo bela shongkai le bamja ki thia jing thia ki pe mobile la yo pe film kasi la yo pe jirai kasi la ni ki short film la yo tika de ki jing mentoi ya nong shna film yo pisa but ya kinong pe ki yo ban shong aram hajing thia le ne hasuki ban pe ki film kata ka de ki jing mentoi min shua hadu ka tang steng por ngi shoot ka tu ka quality ngi shoot itu ki kamera ngi pran kam re ha ka ni ka postcard ban ngala change let nadong sedang hadu ka kamera la change hadu ban le ka background score ngala change nadong sedang ngala change ngasem marba pisang la yo kinong pe ki la bon kinong pe ndai tang mo ki ba malumala wat ki banang bastard ki la pas itu ka lain mass media ki officer kin shong hayeng kin pet kin compete amingi telada ngan le lo than kan kata yang ai ngam de shu ban perkhat than tang bangan yo nong shimat ngan perkhat ik e ba kabansawan bangala ban beteng kan ka kam kan ka response ha po cinema hi kitu hi ki ba ki baju surnat ban po cinema kitu hi kidai ki ban pher na ka film di tang kat tu kan ngon hai kitu ki ba ki ban hang to ki di kum to hi dai ka response pat lengba kan OTT platform pan compare pan ka compare namar ba OTT platform hi kimdei ba hab ban lek pet ki shushong kila kalawan hi akti ban pet so ban ai kublei ba pradip ko pa kal tiat ka jong i kan ai musiem lam mingaru om tanginga wadi kiweru ke jing yo award ka jong i ke jing poi jong i shakmat umdei ba ipen kemen tangi i hoi ma i la kemen belayo hani pen kemen lang ngiru sungu belayo lang bat ngasngo ban ong ba kata ka musim jongaru kalong ba lada umdei manta sisin kasngi ngadi ban yo national film ban tho story kam dei basuk nakawai ka film story ka ban bit la ka jong te ngihap ban perkhat ngihap ban shong men miet ngihap perkhat story yu ngan yo next ka engan le khanang ba ngala ban penwandur ban penitnan kinong pet kin sutnan kin hon te kumtahi ka thong jonga ka don bet ba sisien kasngi ngaru ngadi ban poi siki festival ki ba khamhe ba sikwi ki chaka nakalian chonga hi kadang kwa hi ban beteng ti kani ka film ka ba ngalayo atuka grand mo last time one katu phase 1 katu ngala adep submit ti lada ka hilu me khalia kadang ibit yenga tinga kadang kwa hi bangan apply bat bangan dang beteng kani ka kam lada nakalian ka hilu me khalia kadang support yenga tinga kloi ban bangan beteng biang kani ka kam kan benikong kumang ang mane ba de belong ba yesha man film de manesha de film la manesha kamot
kidan ki basna film gue tang iwe ar kemat lakot bagi mla Malaysia ti peningkong ngan ong ipi ba long Malaysia but sakaway mde ba pin ong man should depend be tang yino pihak ban system hi dala dia manta ngi kwa location ngi phone penwat chata ngi long kamde ban should depend ye ki we kan ke ke bang amut ban ong ba nala dia nga ha bang pot bang shoot film ngam junang man thia lawan menta kasngi lawan na location lawan shoot ki artist berkhat ki crew member ki lalet la chong chong nga ngala chimi daring la chong kamera ngala plan ba next day la shisngi de la shai ada pen announce lupa la shai kita ki scene kita ki location kita ki artist de nam ta ka we kasngi pan nga ban prepare nga ban chong mien ki scene nga ban shoot la shisngi but hangnu location nga ban pen biang but manu ki artist nga ban chong mien nga ban le among te ladang shu ong na equator pen pet mo nam ta la shisngi te kita pat yo kile kum dong yem tep am te kadai hi bang ha ban system ningkong ban sina film kum de pasok ngi ha ban du thia du dam te ladang yem ngi shong shu thia aram shong ong ade producer shu shong ba he shong ba lengkam ko no shim kan ni pisa shim thiet kan ni shim le ka te ta te kum compositional de tang ke bang ka ban ong ba ya sha ba system min shwa ha po bang dang khana dang samla bat menta hadin bangala dan la ka jong ka yeng ka sam kla pher ba nama miswa apa padang semlang một tang syuk pol la syamadan football kamu ka jingim chunga tang hamadan ba kabol harian bangala simti jing long kapa la akut kita pa khad nama balai ka tension chunga kalong ba hikakam bat haye mde badang ngade producer ngade aktor ngam tensyuk kam haye kata ngaku abandang hayeng kadi kakam chunga ngimde ban salia ban kling tial maset ja set jor haye ngimde ban salia kadi kakam chungi tingin syong da bang tang bang ade aktor ngomlang syong bang kling tial te kamut kamlong te ke bang ko aban ong ba ngimde masalia kinu ki kam ide menteri te ke ka hobis nga kalong ba nga sutnat hi bangan pe ki banga sunat ka ban ka mobile bet bale ndai banga pe ki we nga pe ki ni ko ke news pe sywa matas ngi ja ayo ke baja kata kadai mal ba ngam yo por am te ban pe ki news ke ja ayu ke khubor kumno nang ta ngape ru kini ki video shabar kumno ki shoot kumno ki acting mar banga ha ban len dila deru am an acting te kumno ban sna ba kumno ban acting teng na e kan ya ban pe stang na youtube hi kita hi dei sai sien ai play ke lu me kalia ba de lang ba ke lu me kalia ba kumang ong mane ngalamut ban penkut na kam sna film re harian ba mi ke lu me kalia ngala peteng biang kam sna film te kude shibun bat de lang ba kan ni ke hilumi kalia ba ngalala ban mde tang ban snai kan ni ka film bat ngala ban le khamba shu ke ba ngale min shwa bat de lang ba kan ni ka hilumi kalia ba ngalala ban peni ka sap ke ba ngadan tang ka ban produce kumju ba ngan acting ngasungu pelan bat mde tang inga bat kiwi ke perlo chunga kilayo dan ke perlo chunga ba kila bun ke film mishwa ke bala mo kila shoot kila shubu hiye bat mi kai lo mi khalia kila yo mishwa ke shim tik bala rim lailak ba thamai sanlak ti den ke pelo juga kila poi ba arpo sanlak ita ke film ba yo lambah lo mi khalia ba la yo ba thiet jaka la yo mashna ye ti kade ka ke ba ke jingkal khu ya ki kon jongkari khasi ba kawai ma nama kidan ki bari ki baduk tang man song ban snai yang kimdan ngani thui pi habor ba ngasnai ka film terha ngala dep go film ti ngala yo CBFC ngala yang lain habiju ndang la yang lain nyu benai phone habiju ba layo tarik ti jan khat bat hai ta ki por ba ngi hab le na ta UFO ti bale UFO pha shmambai mangkam nyu pho hajar nang ta publicity poster shbo bi alak don kamak ti alak ti ngapan bisa na yang ki ong dan na ime ong jinja no bisa ngapan nang no ki perlok mla ngale habang ki ong menta mla ban sang ni kalun alak ngale ko no ngadan ka jaka iwe ka jaka ka jonga ladang adi menta sai khasan al pholak ngala tang na kada ma kam kerki ngadi alak san pho ko jaka ngayu ka pisa ngale shmombai mal ban pha da ka pos hard drive ngamla sho ban poi shpo mumbai ka simpol te hangni ka po biju tarik lapoi ngale ka dong haban le ta ka flight ban ra hi ya ta ka film shpo mumbai shpo UFO te ngamban se banak film basna film kom te basok nga bandu ka jaka janga bat nga kremen long ba ka hilo me kala shisen ka singa sayo bathiet biang ka jaka